ka ri India hi baroh kawei. Te dei na kata ka daw nga nud ban ong hangne bad ngan ong syndon hi ruh kumne. Ka jingjop jong ka Congress ka dei ka jingjop jong ki Khristan. Ka jingrem jong ka Congress ka dei ka jingshah rem jong ki Khristan. Bad ha kata ka por lada ka BJP kan wan ha ka bor, phi la duh ka kam shakri ïa U Blei ha kane ka pyrthei. Te dei na kata ka daw ngin ïa sah, ngin ïa thew, ngin pynïaid ïa ka bok ïa ka nosib da kaba ngin ai ka jingkyrshan ïa i Bah Vincent Pala. Ba kane ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi hi baroh kawei kaba don hangne hapoh India kan khie rasong bad kan khie im biang bad ba kan ïaid beit kan ïaid ryntih biang. Te lehse u Mahatma Gandhi un ïohi na jrong, un ud un nam na jrong ba kumba la trei shitom ma u ban pynïoh ïa ka jinglaitluid ha kane ka ri jong ngi, nga ngeit skhem ba un ym ïehnoh bad un ym klet ïa kane ka party Congress ba kan ïoh ban synshar beit ban pynsynshar khuid ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te kumta nga ngeit skhem hi ba phi baroh phin ïa ai ka jingkyrshan bad phin ai ïa ka vote ka jong phi ha ka Congress bad shon beit ha ka dur jong ka kti. Bad nga kyrpad ba sa tang kawei, sa tang kawei mo. Dang long. Te sa tang kawei kaba nga sngewsih kthang, kaba haduh ba ngan da kut ka rta ka jong nga na kane ka sla pyrthei ruh ngan ym kyrshan ïa i Bah Ardent. Kata ka rai jong nga. Kata ka rai ka jong nga. Namar balei? Namar ba nga sngewthuh ba i la don lypa ïa ka jingthmu ban ïalam bakla. Ban ïalam bakla. Ym ban wanrah ïa ka jingkylla. I dei i don ïa ka jingthmu ban wanrah ïa ka jingkylla da kaba pynkylla jait sha u kpa. Nga ban sure ïa ka District Council kaba long ka kmie jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi kum ki paid Khasi. Nga tharai halor kane ka phang kaba ai jait kmie bad ai jait kpa, nga sngew kumba la dei ban buh biang sa kawei ka election. Ba lada jop ai jait kpa, ngin ïa ai jait kpa na u syndon khnang ban ïoh pynbeit ïa ka niam ka rukom ha kano ka rukom. Lada jop pat ba ai kmie, ba ai jait kmie ruh ba don ha kata ka por, nga sngew ba la dei ban pynkylla noh hi lade ruh ban ai buh noh ka jait sha ka kmie. Pynphai kylla noh ïa ki khun na ka jait sha ka kmie. Ym dei shuh ban shim sha u kpa. Te nga sngew kumba ka District Council lada ka pynlong aiñ ïa kane, nga sngew kumba kan long hi. Te namar ba nga sngewthuh shai ba hapoh lymdem kumta re, ka mut ngam rai re ïa lade ba ngan da khlad na kane ka pyrthei ruh ngan ym kyrshan ïa i Bah Ardent katba i dang shim jait sha lade. Ka long ka jingïuhroit ïa ki longkmie. Ka jingïuhroit ïa ki longkmie. Hynrei haba nga ïohi pat ha man la ka jingïalang ki longkmie hajan hajan. Shongshit ki longkmie. Ynda la poi ka por lashai pat duh jait ki longkmie. Lyngba ka jingpynlong aiñ jong Bah Ardent. Ym dei shuh kane kaba ong ka dei ka mon jong ngi ki paidbah. Ka mon jongno jongno. Hynrei kane ka la dei beit ba tang shu ïoh ïa ka bor. Tang shu ïoh ïa ka bor. Yn ym slem shuh ba phin hap ban pynkylla jait sha u kpa baroh. Da la don ha ka bor. Te dei na kata ka daw wat nym ai bor. Kata dei kren ïa kata u ong ba ïa u soh ba soh bha ki kawang maw. Kawang maw, ha tu soh ba soh bha pat, lehse don tu bseiñ. Ngi hap kawang ïa u soh na, hap kawang ïa u bseiñ na. Te dei na kata ka daw, ko paidbah, da husiar, da husiar. Nga ong shirta ka jingim na bynta ka jait briew jong ngi kum ki Khasi kiba wan na ki ri lum. Baroh ngi dei ban husiar ïa kane. Namar ba ka shong sang ka shong ma kan sa jah, ka ri kaba la kyrkhu kyrpang U Blei na bynta jong ngi kiba wan na ri thor ki dei ki jait kpa suda. Hynrei U Blei u la buh kyrpang ïa ngi bad baroh mynta kiba don hapoh kane ka pyrthei satluk ki ri bapher bapher ki angnud ïa kane ka jingleh jong ngi ki riti dustur jong ngi ki Khasi. Te dei na kata ka daw ngi sngew sarong bad U Blei u la kyrkhu kyrpang shisha ïa ngi kum ka ri jong ki Khasi kiba dap kiba biang, kiba phuh kiba phieng, kiba hun kiba pynlei ka mynsiem. Te ngan ym ktah ïa ka por. Te hynrei da ong ar kynta ruh ban ïakren ban shu ïa bym briew shu ïa khoh briew beit te nga ruh lai trai. Hynrei tang ba ka por kam shah pat kumta ïa nga, te ngan hap ai hi ka lad ïa kine ba kin kham pynshai kiei kiei ki kam kiba ki angnud ban pynshai sha phi paidbah. Te tang kine hi ki kyntien, te khublei shibun, te ha ka kti. Ha ka kti. Ha ka kti. Ha ka kti. Ong snon saw sien phi.